Lada ka border kaba ngi ngim pat kwah ba phin leh kyrkieh. Phi ong wat lada ka jwat, hynrei lada ka don ka mon ngi lah ban leh. Kata ïa kane kaba ktah ïa ki samla jong ngi kiba hapoh ka jylla, kiba wad kam wad jam, phi ong ym lah ban leh. Kane ka dei ka jinglong arsap, hypocrisy ka jong ka sorkar MDA kaba na ka liang ka jong ngi da lei lei ngin ym mynjur ïa kane ka hypocrisy policy jong ka sorkar jylla lane kane ka sorkar MDA. Te nga ngeit phin ïa bud dien, analyse, pynshong nongrim ïa kiei ki jingleh jong kane ka sorkar ha ki ri bad ki jingktah kiba ktah ïa ngi. Bad kaei pat ka jingleh jong kane ka sorkar haba ngi dawa bad kin peit kin tmih ïa ka jingeh ka jong ngi kum ki khun samla bad ka jingeh jong ka jylla baroh kawei. Te lada ka donkam ïa ngi ba ngin pynjur nangne shakhmat, nga ngeit ba ki paidbah ngin klet noh ïa kiei kiei baroh, kane ka dei ka por. It's now or never. Ngan ym lah shuh ban ong ba ngan kynriah na kane ka jingïaleh, namar lada ngim lah mynta ngim lah shuh lano lano. So it's now or never. Ngi dei ïa ka jingjop ha kane ka jingïaleh, ngin ym duh jingkyrmen. Bad kiba wan sha kane ka jingïalang, kiba wan ban ïakynduh ïa ngi, kiba wan ban ai mynsiem, sngewbha wat ju wan da ka rukom pyrkhat kaba long negative, kaba duh mynsiem. Wan ban ai mynsiem ïa ngi, wan da ka jingngeit kaba skhem, wan da ka jingkyrmen ba ngin jop, ba ngin jop, ngam artatien ha kane ka jingïaleh. Ngin ïaleh haduh ba ngin da jop. Ngin mih na kane ka jaka haduh ba ngin da jop. Ban pyndonkam da kino kino. Ïa kiba wan shane da ka la jingshongshit ïa, ngin hap ban ong ba kim dei ba ki wan ban ai jingkyrshan. Namar ngin ym lah ban shaniah ïano ïano ha kane ka por kiba wan da ka rukom kaba mei dur, kaba ym long katkum ka akor kaba mei. Kane ka long ka jingkyrpad ïa ngi. Namar ka jingïakhun ka jong ngi kumba nga ong hi ka dei kaba jop, ngim long ban bakla ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngim kwah ban leh shongshit, ngim kwah ban leh kyrkieh ïa kano kano. Te kane ka sienjam kaba ngi leh kan bteng. Bad ki paidbah nga ngeit kin nang ai ka jingkyrshan, bad lada ka sorkar ka kumne ngin peit haduh katno ka lah, haduh katno ka lah. Kata ka sorkar ka nang pyneh, nga nang pynkhlaiñ ïa lade. Namar kata ka daw ngin ïakhun, ngin ïakhun. Kam mut lada ka sorkar ka pyneh ba nga ngan tieng ngan pyrkhat noh ne, ai mat ka sorkar kam sngap. Kata ka sorkar ka dang pyneh, nga dang pynkhlaiñ ïa ka jingmut jingpyrkhat ba ngan bteng ïa kane ka kam. Haduh ba ka sorkar kan sngewthuh ba kaei kaba ngi dawa ka long kaba shongnia, kaba shonghok bad kin hap ban pyndep. Ngin mih na kane ka jaka, ong kiba shah rem. Ngan ym mih na kane ka jaka, ngan ym ïeh ïa kane ka jaka ha ka jingshah rem ka jaka. Ngan mih na ka jingjop na kane ka jaka. Ngan mih na ka khubor kaba bha ïa ki longdien ki mane ki jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. U Blei shibun.